President ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association ka basyong iki dawa menta nak sarkar jalaban penrung kambiang yaki uba birbor yang tem uloong ba kalong ka basngosi ba ki magister kimpat penpoy yaki kot kisra jong yaki balapan man IT so mentrang ba ka jalaw konrat ki sangma uloong ba ki dangdon ha office deputy commissioner East Kasil sadu menta ya kan yeu la pentip hadin ke jingsa khot hakibor penyat district ha kanok phaisi ka khat artrik noi lor arjar par kibar pensha ya haloki kendon won fufu CRPC nak jingyong iki ka association hakmat sekretariat ulong ba kinoi kai kinle ban IT ya ki kot kisla kerdan puli jengki so lampang ke yeng do bar thawang ke jela ba med ba ling do ka khat lai trik noi lor arjar par nakaliang jong edisi lakhot yangi syaka kamera ka jong aban pensotho yangi chapangka chispa sau CRPC te nakaliang jong ngi sngongo yo ba open chai yangi ngeruk ngi snotho tangba nakaliang jong open chai syo balada phi yaidon sa hangtu te phin samat ke jinge te nakaliang jongi ngila ong kumtahi ba oi nyetip kita ki aing rules tangba nakaliang jonga hi simat ngamla le namar ba pernah kai ki ya song jingai ya don jingai ni don tang lai ngot hamne ngila karpat hakmat jong ba manta ga janmit haduk thrabaje ngin song hang tu ya ka balashai ngin se kran ngin sa don biang ka meeting but ka ka ba ngi ya kran men ne si phang hang tai ki bobon ke jing terwani ki pernah kai along balashai ga sngi ga dei ga sngi ka ba ki pernah kai kin like surrender ki documents ki jongki so speaker jongka jela ka jongi unta hadu bangin na pendap kata ngatrai ngim patla ban ong dokumoi pat andai ngin bot swai ka ba ki pranai kai ki la ai jingmut andai ka ba kawai ka banga kham pensngosi yanga kalong ba ya ki documents ki jonga ki bangla submit na do santrik jong bna agos te hadin banga don hangni ha kamera jong edisi menta kempoi show chief minister kidang don sa hang ne kata ka ba penlengok bahayanga te ka jing sisa ha ka to kasngi ngai ti ngamut ben like IT show chief minister nakaliang jong magistrate hang ne ilakular ban wan like ra ma show chief minister andai kat kum ka jing ong jong ADC menta ki documents jonga kisa hang ne ha po office DC te ngabu ka ne gawai ki jingkali ya ka ai mam decisiongi te haba phi ong ba phi dai ki nonglam nanti ben poi ya ki document jonga chief minister te balai ka sakut hamne tengah karpa daga buburam ya DC mam DC ban poi la kumno ri documents jonga kumanga kwa kumba pikular hang tugasngi ben poi atrai phinlai ya kata ben poi chief minister jong ka jala ka jongi konrat ke sangma tang kini ki jing penpau nakaliang jonga kani por nakano gadaw ngarungam datip ha ya kata ngam tip ha namar ba makiki ongumta te nakaliang jonga ngala ongsai ngadai ubaretam bat haba kai bor sarkar ki le kumni te nakaliang jonga ngala karan sai edisi ong ba anam tre isu ya ki ai baro ki bawan nak sarkar but what ban thabodro ala ongsai kumta tanelem EDC ong ba kata tegam la long te ong la long kumno haba yang ala sa le kumni ka bha bangin le de kawai pat ka benta kata kalong bangan song on rap an riang padi khun barok ngan khang sndon ban le kanu kam sarkar hadin habot kata ka dei karai jonga to ngala pensai na kapor halor kata ka benta andrai mentaro namar angatrai nga haban simbiai ni gabu ban pensai chaki pajba kiba krokti yangi kiba ong yangi bangi ne kinong kai kontrak oi ngas ngothu bahaya ka kam kontrak ka kerteng kontrak laban kut hagan kanoro yangi la ai order ngi bani kai tangsan khandai sngi tala da weng no yangi arbanai lai banai kam kata te ka arta jungi banwat kam sewai tengim jupan renew hero hadin kata kesan khandai singi kadai ka sarkar ka pha yangi hadu ki hausnam te kat ba maki ki don kam yangi ban phaisa school ki pha yangi tham pan renew nakaliang jongi andal ade ka por padekim prakhat chu
yaka ai ka ban jialong yaka yeng ka sam ka jongi ke jing kata na ka jing wen kan san ka jongki kata halor kata ka benta ka long ba ngi khun ngi dawa na ka sarkar bakan le ai nang ta ka bar ka bangakwa kumba ka kerteng kontrak kapau te ka noms ngathai kamdei tang ya ka jela megalaya kadai ya baro ka rihi berkoi te dai namar ba ka wan kani ka noms kiwai ki sarkar ki khore kum hadalhi 3000 tam ki perchang ban regularize ya ki no hikai kontrak namar ki prakhat ya ka babatam ka sarkar AP ba jong Kejriwal ki prakhat ya ka babatam na ka banta ki no hikai kontrak par ki nong trai kontrak kile da ka bai par karukom bandam penyap ya ki no hikai kontrak lani ki nong trai kontrak te balai pat hamegalia jong yamla kumbala ong mane ya kiwai ki media ka jingmut jongi ba ka jinglai Delhi Gawati jong chief minister jongi balai kundu Himanta Biswas yo shatai Delhi bat kiwai ki hai sarkar nangmut baki wat jingmut ban yada ya kirit kiria kumangi hanrai pleng hakabakut bantangi labba ka jinglai man kapor ka jong chief minister jongi amdai na ka banta kam het ka baha kam het jong pajba